ujana te kat kata ka jingki palo kat kata ka jing bag kal air ka bashirkai namar kal air ka bawan no try ka kampher amen namar blei jong U blei ba don bor bana bawan ka nikal air ka jing apelung ka bashirkai ka jingki palo jong ka nika yingling baroki bru ka lo kuslai yelang akela bat kat sabalap ki yabat ujana ulai here ulai tumbom tip ye ka benengi kendel ulai here shatrai Kibriu ke phet naga palang ke jong trai ke longgum ta. Abaki yo bagi wei ki dona pleng jong ke jingeruk kimperwa. Kielek setrai ulai setrai. Perwa ban ye rap ro tre. Senang kilatip ba U Blei U lakhat yau jana wei ne gi prophet ba le ra ye ga ting ge jong blei chane ne be han re ge ba chia U jana U Blei hier se jopa ba U Blei hier se jopa itip lang ba ro ke ji kai ke jopa ke jimut jong ke jopa ka bot beautiful iten nan teng mengiru haga jing ya lenti ki jongi haga jaka bagi lai sik jingthmu ki jong lai ki poi sik ek be iten nan jong go pertai negla daw ngi phet naga palang ga jong lai ngakwa ba nong yipi ujona ulai hier se jopa bara jopa u kendo u shem ye go we ga li pi haba pila hier se go bi Sigi egi balong beautiful jong ke pertai, pini kendu ye galeng, galeng ke banam ye lam ye pi se ke jingthmu ke jong lai, anrai ke ileng ke banam lam ye pi se jangai ne ke pelang ke jong trai ngin kwah ye kata, ngin kwah aku kata ke jileng, lalu beliau dari Kristen sultanat ban lek se jopa, ban yer se jopa, nganong ye pi ke po, lalu ngi rum se ke jingi tenat jong ke pertai. Dari ibi ye ke jingi tenat jangan ke partai. Ken mau kan long ke ba ye ke jing ke jongi. Ngini ski kendu shibun ke jing haga jing jangan pi. Pitip ubru bo phet na ka pelang ke jong trai uri kendu shibun ke jing in sai pe ye ke ne ke jing ja ba ke ye ba ja ong ka babel. Ur siwi ke ba le. Ba da bo siwi ke ba le. Ur shatarshis Ukren benut ban siwi ke baling ke berendor hagaji syaban lek syane nebe ke de batat dor ne jingaye sanspa ke de sanspa mer han rai sitar sis ke de arja sanspa usiu ye kata ka arja sanspa gila yo di jingkai negati ke jong trai ke di agani ke dia balade balangi phet nega plan ke jong blai ke jingpulut jongi bonsin ni belut hagi jong pertai. Bagai ke bangga kuat banten ni pikan. Or ongga babel. Ulai hier sheka ye ke ban lem bati setar sis na khamat U Trai. Haga dekat ke basau ni continue agani ke por. Ke dekat ke basau. Keting ke jong trai ke ong hanrei U Trai ulepen mi no ye ke air ke bejur shaka durio. Mano ba pen mi ye ke air. Dei U Trai. Ula perni yegal air kabajur, onggal air kabajur. But habang ula perni yegal air kabajur syagadur yau. But la don ke air yong kabakrau, ong ke air yong kabakrau. Hey don ke air yong kabakrau, hakadur yau. Ba kumta kaling kal imat kumban sapai. Onda kumta kiriuling kal shifting. Bat kila kerpat way baro yelau glei. Bat kila bret no syagadur yau ye kimar kibahak giling. Kenang ban pensting yaka yaladi. Hanrei ujana ulahir ong ulahir. Yo ujana ulahir baik.
berubah pet naga pelan gijo trai tu hier ujana ule hier se ke jaka ba kham shpo jogaling bat ule thia bat ule yo thia lengai ro de tin juai de yo thia ba sum khor ba sum khor ba kanun prodi yong pi khlana pi sum khor ngale khlan ba sum khor yo thia lengai ba tăng dọ thì lần mai bạn rải mà ok ông cái bà bớt U Trai mule pen mi no igal air ka bejur ne ka benta jongi ki khon ki jong Trai ka ni jaga kat ba pidan shong ban sha skori ka tin ke jong blai na kwa ye pi ba pinchet ya lade Shek donne em gal air ka bajur ka wan ban be haga yin ka sem jopi Shek donne em gal jet air ka wan ban be haga jim ka jopi haga jing shikru blai Shek donne em ka jing e ka wan ban yale ya ka jing ka jopi haga jing ya lenti ba blai Shek haga ni ka po but bun sin ni kum ki khon ki jo try haba wan gil air haba wan ki jing e haga jingim kay ka bangile ni duai Bagi duai kenang bakal air kan jam jai jai. Nganong ye pi ka ni ka por. Lena tin pai ba ya ka ni ka babel, ong ka babel kal air nau trai. Ngan pun shay pi ka ni ka kelim mat jong ni ka da kal air nau trai. Ndai kal air ka ba wan no ro. Hanai kal air nau trai. Na shifting yok ka jing duai ka jong ikan kalalong ka jing duai ka ba ka. Ni dumok ikan air ka bawan no turai. Ladangim check ba, ladangim tip ba, ya kan nong rim dong ka kitin ka Jowai. Teng pin dumok, wat ikan air ka bawan no turai. Nanong ye pi ka ni ka po, ay mo ikan air ka Jowai. Habang apet, habang apuli ka ni ka kitin ka Jowai. Na yoi bo Trai pun mi ikan air ka bajur ong ka babel ha shaka duyo upan mi ikan air ka bajur balay upan mi ikan air ka bajur ka lera ka jiayo jona ro kan jia ka jimdo nga jongki amen kan air ka bajur U Trai pun mi na marbo ujana ule phet na ka plan ka jong blai bala ba u phet na ka plan ka jong blai U Blei upan mi ikan air ka bajur Om ban pensniu yo jana na dong ye pi ka ni ka por kan air ka bajur haba ka wan ha ka jing ka jong ha ka jongpi la ringi phet na ka plan ka jong Trai om ban pensniu ni anre U Blei udon ka jingthmu ka baba na mar shek teng barbor hi haba wan gil air ki bajur ni shek pai show Trai ni le phet biang shi ka position ka ba Blei ula bu ya ka jing ka jong ha ka jong teng ni la jungai anrai onda the one ka air ka bajur ha ka jingim ni wan biang ha ka ta position ka ba Blei ula bu ya ni ka air ka bajur no Trai balai ka wan ban be na mar ba Blei jongi udai Blei baba ayo ikan air ka bajur nakabenta jong jona ayo ikan air ka bajur nakabenta ka jingshakri ayo ikan air ka bajur nakabenta ka jim ka jong ha ka jong hi namala dam don ka air ka bajur ngin jai no Trai ngin klet no yu sundan but don jima ya ka jim ka jong ha jong pi ha ka ta ka akhir jong ski amen nakal ka daw kum ki khon ki jong Trai ka ni ka por ka BYNTA habang ipuli ka ni ka tin ka jong Trai Natib ba U Trai upen mi ka ni ka air ka bajur shagaduyo bangin kendit ban riu ban pashu U Trai upen mi ka ni ka air ka bajur kalong ban hikai yangi bangim dei ban le persha ya ka man ka jong U Trai upen mi ka ni ka air ka bajur ban bu pat yangi haga jaka ka badai U Trai pun mi ikan air ka bajur ban pen pai ni nagalenti
kabamdei sekalanti kabadei. Ini ada jingkap ketiga. Tangan ni pinsio tu, boblei jong U Blei bapa. Amen. U Blei bapa. Nak kata kau, habang ipek jaga ni ke Bible. Nilap haga ni ke por baga Bible gong. U Trai ulepen mi no jaga air kaba Josh shakadurio. Bat kalau don ke air yong kaba krau. Kalau don ke air yong kaba krau. Ngan peli pi haga ni ke por. Nak ni ke Bible. Nama dia toshai gong. Ke air kaba jor shakadurio. Shakadurio. Kaya gini ke durio? Kadurio. Ka ying na kabenta ka jingshakri blai jongi na kabenta jongi shimet ka durio ro ka ying na kabenta ka balang ladi ka ying ka sem ka jongi. Amen. Bat ka nikal air ka ying na kabenta ki jingmut jingperkan ladi ki kompenya kam jongi ladi ha ying ka sem ladi ha balang ladi ha kano jingshakri. Hallelujah. Nano sisin kadurio ka ying na kabenta ka jingshakri blai jongi na kabenta ka balang na kabenta ka long ying long sem jongi kari ka jibun ring barok le ka parthai barok le. Okay, bat kali ka ying na kabenta ki jimut jimperkan lani ki jibun nyai kam pinsiyo ka jihikai ka bakran ni bezo bat bahai ka ta khnang ba pinsiyo tu ye ka jimut ka bajiliu ngangai U Trai un ashik ki kintin ki bakodor ki jibun pau ki bari na ka benta balong ka jihikai ka bakran ki jim jongi. But on ka Bible U Trai ulepen mi ye ka air ka bajur shakadurio. Teng lada ka jingshakri ka jongi ka phet na ka plan ka jong ublei ka lada ka jingle jongi ka dei ka jingle jong ka do kam dei ka jingle ka jong ka jingilam jong se ken ma mun si kundu igni ka air bo ublei upen mi shakadurio shaka jaka jong ka jingshakri shaka yeng ka sem jongi shaka balang jongi shaka snong ka thao lada ni phet na ka plan ka jong ublei hangeng hikai ha ka ni ka por kerpange na ka benta kita ka bala IT ki jong U Trai. Kani ka jikai ka bamenta na ka benta jongi ki bala sispa ki bala yo jikai ki ba ublei ulo penki yang isi singgeski ba piton kata ka jing trang ka jing angnot kata ka jing skun haba pi berkat ga haba pi yo I bang aying ban yala pisio skun yalde pi kwa ban ying ban yala ban kren ni kiti ki joble haba pi yo I ba me ba ialam jingwai ba jindu jandu ialam jingwai ka worship team ki yatem lo put pi kadon kata ka jing penki ha ka jing ki jong pi kwa ba pi trang pi duai malaga por. Bat kita pergi porang ke jingai lanti ke jongi kini ki kumja no. Kaya let's say ya bangi le phet no ni ka pelan ke jong Trai. Amen. Ke jimpen ki ka bawan kam dei ka baw mit na pi. Ada ke jimpen ki ka dei ka bawan no blai. Bat katakan dei ka vision ye pi. Ublei don ka jingthmu na mental jopi. Ngaro si sing ka sngi hagi por ka baban dan sedang kuma pinga shong shuki habanga asngap ye kting jong blai nga ong pleng dang don mo di beri ko bal slek jong Trai kumute. Nampak juga sio haga jim ke jonga hare pleng don mo kum kiti gibriu ba ka don ka ta jimpen ki ya ka donot ba sising ke sngi ngaro nga kwah dan konta. Amen. Nangai ka jaro haga jim ke jongi ba pi ya le ban shakri ban pensio bahai ublei ban ya haga plan ke jong khnang bangin poitong hanrai kumno kadon ka por ka bangi kum jingai na ka ba minot ban duai na ka ba minot ban pule Bible na ka ba minot ban duai ban yaro na ka ba long lai lo shu ka bom long lai lo shu ka shedon na ka da mi haban check habang akren ni ka ni ting ka jong Trai ngindei ban pech ki ba hinrai ngindei ban yit yaladi. Amen. Ni haban check yaladi. Lereng pet na ka plan ka jong ublei ka shedon ka air ka bawan ban be haga jim jong ha jong pi. Teng pi jinjar pi kuslai pi bisa pilanga. Ka Bible gong ka air ka bajur U Trai ulo penmi ka air ka bajur shaka duryo. Kamu shaka jingim jong ha jong pi shaka jingshakri shaka ye ka sem.
Teng-tengi kenduk jingi ayi ngosen. Haga jingi chikri blai ngingi kenduk. Kedon kepor ke bangapen donut. Blai lo khot yang abangan long jingkerku. Om tang nak bentau Presbyterian. Ndai tang nak bentau lega le jong-jong ha. Hanai na bentai ya barok na marbau blai pun syai baga gospel ka na bentai ya barok. Bar blai lu pen ki ya abangan long jingkerku na bentai babon. Hanai kedon kepor ke bangapen donut. Wana kala melin, kala lek melin, melin sekian. Juman yang mana? Telai pi, jai yong pi, kam yong pi, lek pi lagi senis deh. Minat ni, tangwa iti jing terang iti yim ende neba. Si kam ngah cewek boy kan deh. Kisang we o api, jem iti berkat. Amen. Malah kau poru belai pun kitang ba. Kalenti, wala dah minat le jing sengro. Hanrei malah kesini ke jingmut cetasis. Nanti pilong kumno, lalu pilong le besen ni besen ba kalau belai ter biang ba. Hanrei aja ni kalau kau jing kai. Okay? Neng tahu balai cetasis. Neng tahu kalau minat show, neng apa minat, neng apa orang menjual kalau minat show boleh ba. Kalau minat syuk mensyuat kelek bahadu buat bah sim kulom sim benulbu ini le dengan yok keren ni kan itu le yok lah blai lah aku jisiu bang tapi PYNKHREH mana kasih PYNKHREH hewan pelam yang tip dan mana kasih PYNKHREH tip do ingin mi dan buat manduski dua no tenten biru pet nai mentuna tu nongilak Juman pinun mana? Jangan bahas semiki juman. Boleh tu rumah, ini deh, bini blok. Jadi kami ni berubah sebab. Engkau kau bangga. Tangguh tinggi biar itu. Yang kau abu itu. Haleluya. Om bangong haleluya. Bat kaya ke berjam, sengap hadir ke por ngan penipi, namar bau jona ule phet, nakaplan ke U Trai, U Blei ule penmi ke shaka durio, bat ke yong kebakrau ke don haka durio, sejisi, U Trai ule penmi ke ke bejur shaka durio. Bat ke yong ka bakrau ka don haka durio. Shaka haga. Haleluya. Nega tadang kwah ba noi piga ni ka por. Kal ka bajur. Lada kam sange. Kenikal kan kalalong siya ka yong ka bakrau. Amen. Kabaneng kong utray unpeni kal ka bajur. Bat haba mi kale bajur syakadurio. Ngaku apa lagi teng haba ngi phet na kaplan ke jong blai ke baja. Kabanung kong tam pinyo sneo. Ha shwaba pin feel ya kale pinyo sneo shwa de lagi skor jopi. Ya kale ke bajur. Amen. Ha shwaba pin feel ya ka pinyo sneo shwa de gini skor. Ya ka jisawa ke jong. Ngano ngi pikir ko po lada ngi phet na kaplan ko jo blai U nam no ngi haswa bangini sikendu ike yong ko bakrau ike jinge ke bashir kai nagadau jo ko jing phet jongi U Blei pensawa shwai gal kenapa pinyos no bat kai ka tagal kadai ke jingi kai negatif ni jo U Blei amen nagadau lada pipen donut kan sekalalong sege yong. Amen. Hanya pitip ujona ulai setasish, but hapenen durio. Kawan kali ka bajur, ka jingki yong ka bashir ke. But kadai U Trai, ka shedon kali ka U Trai, but kadai shedon no soitan. No soitan ka bagum no, bikin mau bau jisu wongki. Ya, ya kisenran jong wong. Yang ini like shiliang. Namar hantai shiliang don U Blei U shong soitan.
Ka jingthmu ke joki ban le siliang ban pelat yang ni beriu. Haplen duriau kami ke eriong ke bersyirkai. Ban kini ke eriong kamle no blei. Kini ke eriong ke dei no soitan. Bau kwa ban pentut iki. Kanang bagi senran jong Jisu barokin kenter ya ke jinget. Nang tahu Jisu wong si ai ke jinget jong pi. Teng si don gil air berbuat gil air no soitan ha wan bagi kwa ini bangin kenter jinget. Amen. Aku apa nabi, nak kata tahu Jisu om syai ke jinget ke joki. Sengapa? Hanrai hangi, kalau air ndai ke bawan no sultan. Hanrai kedai kalau air ke bawan na U Trai, dapat bahaya kata mo. Kedai ne ke bawan na U Trai na marba ule phet na ke jingthmu ke jong U Blei. Dengan penipi ke ke por, sengapa? Kasyajaru haga jingshakri Blei jongi, lada don manore manuba phet. Wala haying asebro ngan keren ni ndai ina benta gitu kiba haying jong igi bampat ju di bampat tip bi tangge brege kendo sepang jingshakri Blei hanrai ina benta jong igi. Amen. Ni keren menta jong igi. Ngaku apa no ipi ke ko la don na plen jong igi ngi pet no na plan ge jong Blei. Kai ke ban jai ke long ing long sen jong igi kan long tik kum ni. Kan wan gale ne dau ka duriau kan ki ka jing atlum ka bajur bat kaling teng ong ka babel la bin pule ba kaling ka joki ka riuling ki la shep ting ong ka babel kaling kala imat kumban sapai pikwa ni em ba kan ni kan jia kaling jong ikan pai no ka jing sikir belai jong ikan pai no pikwa dia kata im kwa Naga tahu wat lek pet naga pelang ke job. Pi hangi ngiyo I ba ka babel ka ye to yang I ka ong ka ling ka le imat kumban sapai ngan pani pi ni opor ka babel ka ya to yang I ka ong kum ni kita ki riuling ki le shifting bat ki le kerpat uwe baro ya lau Blei ki le kerpat ki le Jowai. Kemudian kila dua hal ke jom Blei. Menoba don ban ujana agani ki riul agani kali don kini ki riuling ki balai setasish. Ki briu ki bempat tip yang riu Blei jongi Blei beil. Wat kini ki nom mene Blei tahu ki wat ile ki jom ki Blei jom ki ban duai ban kalaga bomun. Ini mar ba kim kwah ban yak hangda. Kim kwah ba kaling jom ki kan pai. Kan no tam na ka benta ke jing ke jong ha jong pi. Let it be xiao to. Let it be xiao to ya le pi ong. Ka ni ko kubo da de na man da jong a. Ha yin ga sem ha ga jim ga jong a. Ngai kin do I ga ni ka air. Ha plan ka air kam dei ka ba wan no soitan. Ha nei plan ka dei ka bu ga air ka ba wan no Blei. Na mar ka jing le jong a. Bangala pet na ka pran ka jong Blei. I me I pa ki klem xiao ki kim tip. Ha nei nga ya la di nga mar wei nga xiao to ya la di. Bangala pet na ka pran ka jong Blei. Na ka ta dau ka ni air yong ka wan ban be haka longyeng of sem haka jingim ke jonga nak tau ka e ka ba janga ko ba nepi kini ki riuling kila wan ya lagi Blei ban duai ban kalaga bamut la kini ki wan ki Blei ban duai ban kalaga bamut kan nu tam ka long ka ba don kam na benta jonga jongi kila bret ya ki mar na na galing Kimar ki bakungo habang apului babel kidei kimar baro kidei kimar ki bakordor. Amen. Kimar ki bakordor ki badon haling. Berkei ki bacia namar bakat bakial kun. Kalau elkam sange show, bang nak tahu kitinyo ngam jelop. Bang apa kitinyo ngam jelop baro kimar nagayuling. Kilar no siapa ban pensting. Nanong ipi kan ko kalimat jong ani kenta. Teng haga jingshakri Blei jong iro kalong kumta. Teng ka jingshakri Blei jong iro rangim siao tho ha. Ngin bread haga por jong gal jingbe jong gal air jong gal jing atlum. Ngin bread lut baro ki bakodor naga jingim jongi. Nanong pisishin naga jingim jong. Nginele kali kabala namar ba ni U Blei U hikay yang lambaga ni babel ni yo babel sdi kanang mangilaban bat
ia kata ke jinglong ke babha hagi jinjung. Amen. Ngin ban ia kata ke jinglong ke babha. Nekata daw ngin syem hagan ke por. Bakam tam lele wat ubangai ro. Haga por jong ke jingki eryong ke jingat pelung ke bawan banti ia kal yingling. Teng ngin no ya ki bakodor. Ke jinglong bakodor ke jinglong babha jong piro pinok no pelung. Nekata daw kami ke keting ke besni. Haga por berkeluar. Haga por ke jimbe ke eryo. Haga por jong ke jing at pelung. Haga por jong ke jing. Belut baro ke bakordor te. Don ke jing ai ke bakordor ke bau blei labu haga jing ke jombe. Ngakwa ya be ke por. Haga por jong ke jing haga por jong ke jing le. Haga por jong ke eryo. Ngindai ban bren, hanai ngindai ban duai. Lada gini ki beri ki duai. Halaki jong i blei jong i. Kanu tam mangaban pi. Ke jing duai ke pen skem iki eki babha hagi jing jong i. Amen. Nginam bret. Bagi ke bajia ong ke babel. Singap hagi ke pon. Ke ong ke babel. Hanai jona ule hir jaga jaga bakam syabok. Haswa jong ke tu. Ini pergi tu ke bentang bong. Bat kile bret no segeduriau ya gimar ki bah hageling. Kenang ban pensting ya ka ya ladi. Ban pensting ya ka ya ladi. Ngano i pergi por le pi bret ya ki bakor ki babhan ke jim jopi. Kaling ling jopi kanam sting. Kanang khia ban ban. Ujana te kat kata ke jingki pano. Kat kata ke jingbe kale er ka bashirkai. Namar kale er ka bawan no try ka kampher. Amen. Nama blei jong U blei ba don bor. Ba na ba wan ka diga ka jing apelung ka ba shirkai ka jing ki palo jong ka diga yingling baro ki bru ke lo kusai yela ma ke la bat ka shabalak ke ya bat ujona ulai hier ulai kumbom tip ke benenge kende ulai hier shatrai ki bru ke ba phet na ka palang ke jong trai ke lombum ta. Abaki bagi wei ki dona pleng jong jingeruk kimperwa kielek setrai ulai setrai imperwa bani rap ro mtre le ayu yo thia le shet sepok le ke ulai le ayu uthia uyo thia le nai tip kamam sang ustad sun khora kat katega jingat belum uyo thia lengai nanong ye pi ka ni kapor kam dei show kapor yang ai pi bangin yo thia lengai kadei kapor ngi bangin dei ban kendit benreu pili yo ikat ka ni ka jinge ka bagi kendo hakan ni ka riba ka je benreu bala ka perthai paro kowe lepen ki phalo nakata dong ko ba pi ngim dei ban yo thia anang ngi dei ban duai. Amen. Ini ban siolem na banta jong KIWEI. Habagi kendo ye ka jinge. Ngim kwa bakin yap ka jinglong mensim. Amen. Nekata daw kwa ba no ipigan ka por. Ka don kan ye ngi bangin sioto. Tongin am long kumbu juniu jona. Ubalai setrai. Ye ka ban ni le ye ka ban yo thia. Ano ipigan ka por kum gi khon pestan ki balatip ye ka jingshisha. Kam dei show ka por ingi bangin yo thia langai haga jingsio bha parthai kam dei show ka por ingi bangin yo thia haga jingsio bha bat ki perlok jong ka parthai ban pulut ye ka por hangta kam dei show ka por ingi ye ka bangin shong sa haga komputer ban ye le game na yo thia hangta na yo thia haga sbu le game hagi mobile ki jopi kala dei ka por ye piba pikin dit benru na mar ba ka bible ko ongi kini kentin le pin puli haga chiti jong apostol sigi nong episodes saul nong ka khot ka ba kha saw ka ting jong try ka ongi kini kentin ki jot mi u ba yo thia mi na ka ba yap tu try in prashaya me ki jot na ka ba yo thia ka bon u blei kwah yangi na bar sial tho le ngi yo thia ngi yap ha ka jinglong man sim na ka da u blei gong ki jot mi koi ki jot mi u ba yo thia mi na ka ba yap u try in prashaya me
Kam day ngi bangin siop tenat hang bedu. Kalau day ngi bangin kijot ban charge yeladi how try baga jingshai ke jong try kan palang haga jim ke jongi bangin yo ban long JINGKYRKHU shikiwe. U Blei U ke jingthmu nega BYNTA ke jing ke jong haga jong pi. Ngilong ke bekodor. U Blei pa yang i sendene be. U Blei pa yang i sikijaka ke bedon kam. Namar hantai don ke jingdong. Ban lek ra ke jingshai. Ban ra ke jingshai. Ngim dei ban e ya ke bayot thia. Han ngin ke jot. Ban mi nega jingle jong ke bayap. Ban utuan yo ban pensyah ni. Ambar ngai ro utrai. U Blei Iawmusiang bahai ni la dengi yo thia. Haga jingim oi jong ke perthei. Haga jingim oi jong ke pom. Namar uji suruh uang igini sendang ke jong. Haga keper get semeni. Lan bin pulih haga babel. Haga gospel ke jong lokas. Kalau nong ke ba arbuan. Kedikot ke besar pel ter bin shem hang tu. Uji su andau le dua haga keper get semeni. Andau le lek kenduk bat ke sendang ke jong. Uyo i ke sendang ke jong. Ki yo thia. Nak dau ulo ong igini kintin haki. Ong balai pi yo thia. Ki jot bat yai duai. Di pinom hap haga jing pensoi. Nganong ipi ka niga keleman. Di kon ki jong tua ki kon samla baro kat ni pi adon. Gani ka ting ka dei na menta jompi. Kala dei yang i ya ka bangin yai duai. Ki jing pensoi ki babon haga niga perthei ki wan ban atak ki jing ke jong a jompi. Han re ringi i ya ka ba yo thia ngin sha jom. Han re ringi ke joj. Amen. Ringi ke joj bat ko ngo ye ki ting ke jong tuai. Kijing pensoi ki nam job ingi. Ngin job mengi namar ke kerteng jong tuai. Ban namar ke jingshai ke jong tuai. U Blei pensoi ke ting ke jong uro hati beri ke betre ban ke jot. Amen. U jona u penet dono. U yo thia ngai lengai hapo jong galing. Ban ke ke bazia. Kadak jong ke jing phet ke jong u Blei naga pelang ke jong Blei. Kadai ke jing yo thia haga bagin ja perthai. So she said, kadak jong ke jing phet ke jong Blei naga pelang ke jong Blei. Kadai ke jing bang jongi ban yo thia haga bagin ja perthai. Check haga ni ke por la ngi yo thia ngi claims don't show jingmut ban le something. Kamu mun ngila yo thia. Kan don jingmut show ban job dan sim. Kamu mun ngila yo thia. Kan don jingmut show ban play Bible haswa ban thiaro. Kamu mun ngila i je ka yo thia. Lana ke jingwan jing sen jongi kalong lana ke jingshakri Blei jongi kalong tanga ka skimon di kumni pi sha skor ke ting jong Blei baros yo pim le kamu mun pi je ka yo thia andres ni. Ngiong every ne kor ni make. Bhai we go. Ile pi bula tasis. Bhai we go mo. Ha? Ngam kwai pi poi pi tasis. Yo poi pi yuro. Hai tai sa ni bi. Kan u bai pa yo ting yu chan na. Praise the Lord. Heaven praise the Lord hai tasis. Yo por praise the Lord do jing jar bai. Amen. Hallelujah. Om bangong hallelujah. Suk kita gi buru ki wong tut aga keting yong. Amen. Le dal brais mam le ya go bo usne usupan. Praise the Lord. I want to majona. Okay. Ban kom ko babel ulit jaga-jaga wakam sepok jogeling ban ulit thia ban yo thia lengai. Ubriu ba yo thia ha ko wegasi uns shasne ha unong mene bleita. Kalong ka bale ran yo Kristan. Kalong ka bale ran yang iki bala aiti ban shasne ha unong mene bleita. Haka jing si shau Blei bo yangi uhika yangi kane kenang bangin yo JINGKYRKHU bangin yo long JINGKYRKHU KIWEI bangin sneng iki galanti ka ba shisha han reke ka ba jia yo jona namar bo i ya ka ba yo thia hapreng jong ka jingki u e ya ka ba yo thia ka ba jia ong ka ba ba le pin pule ka khat du kom tau rang ba ling uluwan ul ong ha u memut ayu
konong thia to khi to duai U Blei jong me yo le se U Blei un kan mau yangi bangin om yang uni uriu ramba riu le na ubadan ngali uwan hau jana uang yu usneng yu gini gini memut ayu konong thia to khi duai haga jisha ujona udah banong gini ujona udah ban khot ya prayer meeting hayingling andai khot prayer meeting dong nong mene Blei thao sarom ne na shifting yo let's see yo ha go ke ski go one go ka ba crowd ha ke ski khadro te ki kristan jong ki yo thia khot prayer meeting dong nong mene Blei thao ta barok ki kristan ki le imene ujo hi Blei dan sepoi kum kata ka portip yo le se kan poi kum kata ka kalau ke jile ran ko ba crowd ha preng jong ke jinge kini ki beri ong me mo ayu kisneng yu to du how Blei jong me yo le se un kan mau yangi banginom yo thia aba banginom yang na kwai pi ben bo na din janga ong nganam ni ya ka ba yo thia yo nga sha sneng hunong mane Blei tha kan mau ba bat bhai ka ta mo bat bhai ka ta na mar anda poi ke tum ta por phin le ran de sha ba ke ba jiang ka ba ba ti ke le ong par lok hi yang ni ya peno ke jing khalai bun ki ba kali nga ga ke por ko ba mon ke ni ke jing khalai na oi ti le ka tas ma apa ni jing e dang le khalai ga dang ha lem ti ba bi pura ba bel te es yang ko mi kamu kong apa dia yang gejing apa dia yang gejing ki ke yang gejing kai kini dah gilang ye le khalai inde kumta ada ke de kong bijong ki haga to po la de gidon nrimun long komiti dash de ludu krok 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 kadak le emru to suka ta me to yang me number 1 yang me number 2 number 3 number 4 number 6 number 5 le em khar armo to kaman number 5 number 6 okay, lalu em kalar mu kaman, habdu dash arteli, cuman nru plus nru kata, krok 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 krok, lalu to arteli dash no, lalu mi wo aroli plus wo aroli san, mut mi wo to, okay, kena musnyo topi, ma, kaman ni lagi yelek kalah ki om ngapa, chongki moro. Ni bang jam ni gamang lem jam ni kete le. Habdu le ni kete kestai. Tim yo mai ni pop. Dan de le kete kete kom. Unda le kete kom krok krok krok. De pengkam chuagi. Me number 1, me number 2, number 3, Jowai me number 7 de. Me ramu Blei jangan number 7. Okay. Sarana yang ikat tu bayar tak dan si tak wat o liu su tak si plus mi 7 ade ma ini boleh mi hampir mi pura ke baba cona le dan kamu kami boleh ke baba orang ni kumta gila peno ai jingkalai bagi jingkalai gala hau jona anda kumta gila toya tho hangi ni ger pat me namar jongno kani ga jing pristom kala wan hangi ke igam ga kam go jome kam jong jona ti ke prophet unoi tho lepa noratin sin das tang kala mo jona nang transition But now no melawan, kay gari ka jome, bubru, but kibru ki jome ki ayu. Ite na kalau kau kendi na ite sedang pula. Tadi tanya, untilong ngalom Hebrew. Ni dia om. Ngashipti U Trai. Siang kumigal. Siang kumigal.
cuma dulu nilai yang wibru hari ni, mana tipu tak oleh tak kisah kata kejingkul ban. Tak kudu hari ni, elemen hari ni, cuma dulu ni boleh, cuma dulu ni jual apa? Nilai untuk kisah kelmar sangat jingkul. Example mah, punah le, apa? Teman tipu tak oleh, mana kali yo? Ilele ni. Game ni mana? Mereka mana? Iyo boleh, amaru ngagustan, bala IT, bala kapat. Boleh dah tang jiba kamu ngata oleh kapat. Nanti kamu ngatin bahaya belai. Dia kamu pura Bible, kan ada kan dia pura Bible. Nah, kita gua boleh keluar. Mendengar ada uang candu orang kata keluar. Lalu orang kata ngau pada kapan, ngau istibah, istibah pula, memang tidak pula. Keluar le memang tidak pula. Faham tak? Cita mana? Ini uyak kentin bahasa Meki wong yo. Hah? Jangan gini shot yang ini legend. Kami nanti saya sin untuk dua kata orang. Orang gini kentin sengapa. Orang ngalah setting try. U Blei, Khublei, U Blei U, yang kedua yo balik kentin. Iya dalam siapa? Dalam siapa mulai? Ubru phet nak plan. Kau minggu ni tergenting. Nanti putar boleh. Siang kau minggu dua ada. Okay. Tamu bin buang. Hanya berkelan di dalam lagi. Amen. Mah. Wei to. Woman mutlak. Hawa detik. Oh, pi wala. Tang mutlak le. Le become Kerlang Lyngdoh. Ujung jar. You see Blei bro mutlak. Dalam u berkelah. Berkelam kamu man. Ujian nak kamu kamu man. Ngan tahu. Ngah beri itu. Mah, boy dia kenal dulu. Walai habis tadi itu. Dia jingkai lah. Kamu nak tinggal Blei. Kenapa tu tinggal Blei tahu itu? Tinggal Blei je tinggal Blei. Tapi aku mikir. Kau tinggal Blei. Dia kau tinggal mana? Ini aku mikir. Yang tinggal Blei tu jaintiam. Hah? Lada ong asyik tinggal Blei. Kau man lagi pun ada lagi kerja. Tang kita kiberklem setting. Hari ni wong kan setting Blei. Okey? Entah U Blei, U Blei U Blei U yang kebening balik Lyngdoh. Hampir orang ni boleh cerau Blei U. Pun ini tiada berkar kita. Blei yang kawan dia. Terus sekian. Kani kalau kau pergi no Blei yang bu. Kajak dapat lekat kinong si pang Blei yang tu. Wala na pi baklaro aga JINGKYRKHU pi. Hanrei. Iatrei. Amen. Wan mutlak. Amen. Ka JINGKYRKHU pi. Ka JINGKYRKHU semua. Kan salam JINGKYRKHU ya no ya.
Mut babi berkelar dan boy kelam dia sistem nani detik ko ada phet na plan detik ko ada phet na plan U Blei the imaging im kami ane seram ni tam English itu jumani kante jumani pinaman kante mani ilen dek kamu dek jenang Hebrew ala membor ini kelam tadi ada ugar dek ngau Hebrew nasib ting try tahu ke pening balik kendap okay nang tak ke boleh jago boleh Shibun ai tidak video jangan anda kum tak kita beri ke setting sekeda ye belong kai ke ni ke bamelele naba kita beri ke tis baula phet na U Trai ulaya tu kamu ulaya tu ke story baru hanya ni beri okay bakal bagi dah udang ye tu kamu kini beri ke senam pada bagi senam kalau JINGKYRKHU yang kita bahasnya, nanong yang pikir dia buat, kajing phet kajong pi naga plan kajong Blei, mentakas ki U Blei pun siapa tu ia pi, ka testimoni ka pi ai, ngakwa beli pi kalong JINGKYRKHU yang orang no, ngaruh sising kasing ngala phet naga plan kajong U Trai, ngakin tu ka eriong ka bersyirkai haga yang kasem, haban yamban pai donut, ban haban pai pat. Saya perang ke U Trai, ke testimoni ke bangi kendu kalau ke JINGKYRKHU nang tajam kita boy. Namlah bawakan keren nang tahang ni, namar kamdai ke Jingialap ke U Blei nang tagas ni ban keren dia kata. Nang pinsi asio nang ke boy sih ke boy. Bagai ke berjauh ke baba, agar kau ke KIWEI. Tiga orang nilai kumdu yang ni, bagai duriau kan jaitniam ni. Kebangun keduriau kadang kipalo. Kata kita yang keren ro, kejing hipalo, keduriau, kejing atlung, kebaskai kala kejing sawah jongka, siau trim ban ngap degi skor. Bagai kebaca ki ong kini kentin, nilai kumno bagai ni keduriau kan jai, lepas kejing ki keduriau kala nangjur. Kan banang jai lega plan ke jong U Blei kata kala nangjur. Nganong ipikan ika po, cek dia lagi. Ledeng ikendu ikan bakalan nangjur. Ngakwa banong ipikan ika po, gede ban jenno, ban kalaka bemun. Lerpi kwa bakan sange. Bagai ka bang siang ka babel gini kintin. Hakan khot ka ba khatar. Kalam biamu, khot ka ba kendi, boy khot ka khatar kalam biang. Util lo haki. Shim yang ah. Bread no yang ah, sudurio. Komik. Kiong kumnongin le. Bahkan ikut durio kan long jai. Hidang kemilan ti bojona ulong tungin ya duai. Tungin ya kerpat kemat jong U Blei jonga ubala tau iga beneng ikendeu. Ubang ala pla preng jompi bangala shifting you. Kidang mud ban yo snyo jona iga tagentin. Ben ban wong. Chim yang ah. No cepat yo jenggo. Le ba kadang emo. Tak KIWEI. Ông đi gini kita dulu, ông kadang emo, tak KIWEI tu. Ile pa ông ipi dia tu, iuro tu, untuk human perfect. Tahu tak? Untuk human perfect, untuk kita berjenai, duk human jenai. Tenten cuma ni kan tenten. Wa emo, tak kisah. Walaya, kibegi pam tiki, kimagi wam tiki. Pastorum tibu, temelsan tibi, rang balang tibi, kinong ilam tibi, bakal tibu. Tangga, semen, nyong toya. Ilewa kisang ka praise and worship. Ilewa kisang ka yingasem, ile kisang katwa yepen bait le, bait. Ni bahai le, cewan bait. Hawa ubru, waka jingmut jong ucetar shish.
Untuk sini be. Nganong ye pi kan ngapor. Kai ka baja ha ka jingshakri blai. Ka ba kambon sin ngayoi wala ki meeting ro. Ki ka lalong ki meeting partai. Namar bahab meeting don ke brew ke bad ke manjong ki ngalong pi ke yingling ke kren sepang ke manjongi ke jingpan bekam bat ke duriau ke kren daman ka balang ke jingshakri blai jongi kalong yelong sam jongi le don brew uba phet tashish pipen shayu kano ro senene be unya lambe pi tashish ne kata aku keluar kan badang don kum kita ke brew penbekam kano ro kulmar baik. Lagi ada hejing, lagi ada balang, lagi ada jingshakri. Balai dah kata, ni haban kalah ke bomon. Amen. Hallelujah. Nginam syah bahkan ni manjong ikan king baik, kan lesyah tashish hanrai shanene be. U Blei U don ke jingkot na mentah ke jingshakri. Nakata daw ngin iatrei marwai namla ngidon kam ke jingitrai lang jong pe hanre ai ka main ke jong kam dai shatashish hanre shaga jingthmu ke U Blei amen ombang ngong yaro U Trai bat kai ka basiu kan nat hadu kata le pimpuli nege ting ke U Trai ka ong kin tin bo jona wong tu shim yang aba tu bret no yang asik duriau kum ta ken ke duriau kan jai happy nabangatip namar jonga kani ke eryong kabajur kadon happy nabangatip ong bat nga de sur jam ong nabangatip namar jonga kani ke eryong kabajur kadon happy ngaklem mud ban penrem januarino hanrai habanga puli ya ladi ngashim bagadai jonga haswa bangan keren ye pi ngashim kani gafting kadai naman ta jonga ngadua itrang ledon kano kabam ye dekat kumgumon ke jonga yole semi dong bat kadon ke jingki ngakwa ban kala kabamon amen habanga siu tu kidon gipop kibari ngahaban penbai nagata daw pipi ro pision tu amen ledon kano kabak lesi haying asem pidua kano ro myo ansat pil dumo kano ro myo ansat nalai up yiki wekin kalaga bamon nalai up yiki wekin kalaga bamon naipe andre yaladi check yo day manga bol pet na jitu yo amen check chwa yaladi naipe chwa yiki we kata ka day ke jingkhot ke Jo Blei ya ke jim jo aja amen ambar ngong yero U Trai gol si nai de inai stat sangi when the emi when we jia you rak kulmar you san but you jening de sem le jenon le go dia pinang kan tu tam lai sin nang be nang tonton juman nang be moi pe check chua yo nga phet na ke jingthmu Jo Blei nga thlem ye tho iki ya ke jingshisha ya ke kulmar ge ying bakle check chua yaladi yo dei manga bo phet ne ke jingthmu Jo Blei okay ong ga babel namar jonga ka ni ke eryong ka bajur kala dan happy lagum taro kita gi bru gi le king teng ya ka ban le pai baca ringkau handrai kim lasu namar ka jingki ke duria bersha ya ki kala nang jor namar ka tagil ka ang how try pan map ki pli kat oyem ye duai ki how blai yong jonale duai blai yong ki le duai ye duai be pan map chua wo no ki o che duria le bam kwa ki ki pa hago hadum ban se habdu yo no yo jona oga babel hagar khat kaba kasan kumta gel shim yo jona ong shim yo jona ngapure babel ngache manong kaman rukom chim gio untok chim betet no be chim makor bagi desintong bagi ne ba wating yo Blei U jona tinggi ju porle le dale boy tok man pom ni ba U Blei jona to Blei U Blei U embor yo on no than Israel Blei ta dat thlam de perthan sami tewe
boy de jing kon. Sami te no. And chim emako. But not emako bagi. Kila shim yo jona, but kila bread hagaduriao. But habang kila bread haduriao on kababel. Te kaduriao kalalong jai. Nang ta pa jo. Tiga kaduriao kalalong jai. Onda kumta kita ke Khublei Shibun ya U Trai ye. Mem thok ke ni ya U Blei U. Mem thok ke ni ya ki Blei jongki. Andre ya U Trai. Ti dak he no dak hen. Kamong bodi U Blei U. You shifting? Ki briuling. Kila shifting. Kila kita ki briu kila shifting Shibun ya U Trai. But kila ai ke jingo ke jingkyarkhu trai. But kila kular ke jingkular. Kila ai ke jingkyarkhu trai. Ang babel kila shifting. Tip ke shifting ya trai. Egi ke jing duai ke jing praise and worship. Tip kêu e cái chim nhà của tội có, tội đi hậu blai tháo, để mình linh gì thì blai ông kia, để mình linh gì blai kia này, cần mua cái hậu blai ông rồi, ok? Nang ta ông có bà bel kilikular gimana? Mem thọ chiều rồi anh ấy, anh này kilikular cái, nado mình tu nai tembin đâu chukri, cái blai ông ngah, dia cái mem cuba, cái mem, anh ấy ngah chukri nak blai cho na, hallelujah. Katu ni cukmat te, to ang perlok, yo duai, cukri cuknya beji, hau belai jana. Abang ang yoro trai. Hang ni ngasem, uba phet na kaplan ke jong blai ro, hanrai ban udang long JINGKYRKHU ni mentai jong KIWEI. Ngan ang ipi ke ni kapor. Wala de phet ro ublai walat be, kumlu galat ba pin long JINGKYRKHU ni mentai jong KIWEI. Kan no tam la de pi wan ha kaplan ke jong blai. Pi siao tho ye kata. Hatu pim siang to bak Blei jong ide Blei babha walang abakla hanrai penban midang wat kalat kumno balem ba jong ang long jingshai. Amen. Nakata daw don daw te ka bakraw ban ai ngoi Blei ke jing ba ke jong. Don ka daw yang sa ai ngo yo Blei ha kali kaliman ban ruai ke jiruang nga konti ke praise and worship pinsio baban wan shin ni keman ban PYNKHREH ke ni jiruang in ruai kama jo Blei ban ai ngo yo nama ke jibha ke jo ngi de ki beriu ke babakla bun sin ngi phet na ka plan ke jo hanre pen ban udang wat ke la gelenti bangin yo ban long JINGKYRKHU na mentai jong KIWEI ken mau ke ni ke ji kai đây mà nghi đừng còn bàn cái lại của mình, người ta nói bây giờ cái chuyện bạc lại cho KIWEI, rồi bây giờ sẽ là đi, giờ đây mà ngà, bây giờ người ta cái tin nó được đó luôn, amen, giờ đây mà ngà trai, người ta đâu ngà ngay năn đuổi cho cái cái gì, U Blei U tháo tham mai vậy, U là con vậy, U là bên nhiên pa vậy, haga jaga cái bên đây biang. Kejingnya nanti nang ni sekman desu setarsis. Ang parok nenepe. Ang sesin ang nenepe. Hallelujah. Ngin nang yo kejingikai next week pan Khublei JINGKYRKHU.